Khublei baroh shisien ki pdiang subhai phi JAKA channel jungi ka Wanpyntngen Diaries. Mynta ka sien ngin leit kaino kawei ka shnong ka badan haki thain Laitroh Khatarshnong kata ka shnong Mawstep ka bahab haka district East Khasi Hills. Kadei ka shnong ka badang supletion ya ka Indigenous Cafe lani ka dukan di JAKA BAM TYNRAI. Ban poi ka shnong Mawstep habdan ka banyai na ka lynti Sohra Shillong shuaban poi ka shnong Mawkdok. Na Shillong syaduk kani ka shnong ka dan kumba 10 kilometer ya. Na stay jong kani ka shnong ka dan ka shnong Mawbeh, step lakrai, wasto, bat na shathi ka shnong Mawbeh, jathang sorarim, mawmithet, na mingi ka Lad Mawphlang, Laitroh Khatarshnong, bat na kitain sat ngi ka shnong Mawphlang, perda bat kukon. Ka shnong Mawstep ka dan kumba sanpho pra long ying, ka jingbun brio ka dan kumba laispa arsan ngut. Ya ka Indigenous Cafe la pli haka apsau trik September katau benai nai lor arjan apsan. Kadei rong ba shnong jok shnong Mawstep ni pdiang song phaya baroh kiba wan sepok kan ka shnong chungi kan ka shnong Mawstep ni don hapok kan ka shnong chungi ni don kan ka Indigenous Cafe ka bangila penyai lang ba ka cooperative society ka bangila seng hapok ka shnong chungi Kani ka cafe la penkiu da ka office nesfas haka jing trilang jong ka Mawstep primary agroecology cooperative society. Mynta ngan iaphi ka khubor balawan na ka society sya kinong Nongjngohkai ban poi sya kani cafe. Ya kani ka Indigenous Cafe ka syong bat don hajan jong ka David Scott Trail. Inda lawan mi na Mawphlang bat ban leit syak Lad Mawphlang. Idan ru sa kiwi ki JAKA Nongjngohkai bapau nam ha ki shnong Mawbeh mat ki thain Mawstep. Kumta ka jingdon jong cafe kan yarap iki nonglit nong Nongjngohkai pyrthei lada ki don kam man yo JAKA BAM bat JAKA chong that. Lingba ka jingwan jong phi ki kan yarap bat kan tiu ya ka yo ka kot jong ka society bat kumju ru ka shnong baroh hi kawei. Hakabai di bat ka bam ka di bat apan kre ha kani ka cafe ya ki jingbam ki basyat ki jhur khlau ki so ki jhur ki marap ki dei ki bala thung karpang hapo ka shnong jong ka Mawstep bat ki dong ki than ki ba marjan jong kani ka shnong ki dei ki marbam ki basingan bat yarap bantai ka kot ka khia jungi ki brio ka jing penyo bat jingdon jong kani cafe ka yarap yangi ki nongshong shnong jong ka Meghalaya Wanpyntngen Diaries ya ka jing tlong tunrai jong ka bam ka di ka bakut ka baksuba bat ka batai ka met ka phat jungi watla kadang dei ka sien ka baningkong jong ka jing persyang ka society ban penyo ka ni cafe ndei ki pdiang buram mi phi ka patba ban ai buit ai bor ai jingmut ai jing kersyan met bat men sim ban kan ti ka society ka da ka jingwan ka jungo ka jong phi kamar bam ba pila ban yo nakni ka cafe kalong ki umso kisha ka jado jali dos nyang dos yar japi ki jor jengam jor klau bat kiwi de ha ka dor babet babiang